U MLA ka Khliehriat bad u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Social Welfare bad Excise jong ka sorkar jylla, u Bah Kyrmen Shylla, haba kren ha ka jingïalang plie ïa ka bynta kaba ar jong ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan, ka projek jong ka sorkar India ban rat dyngkhong ïa ka jingdih pynbuaid, khamtam ïa u drugs ha East Jaintia Hills District, u la pynsngew ïa ka jingïaid lynti ki katto katne kiba u ithuh kiba la ngop ha u drugs bad ka long kaba eh haduh katta katta ban lait na ki jingshah khum shah teh ha u drugs. U la ïathuh ruh ba ma u, ha ka por ba u dang pule u la jan ngop ha u drugs, hynrei dei namar ba uwei paralok jong u u la ïathuh ba u la ïohthiah haduh lai sngi ha ka sien ba nyngkong ba u mad ïa u drugs, kumta u tieng ïoh ki tip ki kmie ki kpa, um treh shuh ban mad bad u la lait na u drugs. U la pynpaw ka jingkhmih lynti ba lyngba ka jingdon kum kane ka projek ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, kan sa long ka jingmyntoi ïa ki paidbah shuwa ba kin don jingmut ban pyrshang. Ïa kane ka jingïalang plie paidbah la pynlong ha Lad Rymbai Dongwah Community Hall, ha ka jingïadon lang u Abhilash Baranwal, u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District, R Passah, District Social Welfare Officer, East Jaintia Hills District, ki khynnah skul, ki kynhun na ki seng bapher bapher, ka Tuber Bikers and Tour Association, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Man bei kaba man ka doktor kata kaba ïajan bha. Ong ka ma Kyrmen, te u khana lane u e awareness shaphang u drugs. Neibhah bun sien ki khynnah kwah ki tip kylla ba kamnu te drugs, kamnu experience u, to try shisien. Te da ïoh phi, da sñiaw ïa phi da. Bad nga ïoh jan hapoh East Jaintia da bun bha ki family kiba da mad ïa kane ka jingeh. Ba phi da ïoh ïa phi da khmat phi da. Ba manda ngat ki, ïa dei ki u wan phai biang sha ka normal life. Neibhah nga em uwi ba ïoh paralok ba ïajan bha. We share the same birth date. Kajuh ka sngi kha nga uta u paralok. Ha ka rta u dang khian, um pu ïoh 30 snem da ïap u. Heipor ba dang lai klas, uta u paralok khana ïa nga ba to, he tried it. Da try uta u drugs. Te khana story u ïa nga. Sngewsuk ba u ap kata ka story. Te hadien mynda kylli shaphang kita, ong u le sngi u thiah. Le sngi doh thiah u mynda shim uta u drugs. Neibhah ka first time ka ïong u. Te khana u shaphang kita ki jinglai lynti ki ïong u shaphang drugs. Te heitei por katni realize u tang u heitei por pynsngewthuh u. Nga dang man u kam u khynnah skul heitei por dang lai klas. Kwah u tip shaphang uta u drugs. Tang mynda tip u ba to u wan pynïaid ïa ki jingeh heitei. Ba hap dup thiah le sngi, teng ïa tip sha jing sha sem. Then next sngi realize u ong katu ka jingteng ïa ki bei ki pa, ka jinghikai ïa ki waheh to ko bha. Ka daw ba nga lait na drugs to kata ka jingteng ïa ki waheh jing sem bad kamjooh la ka jingmaya ïa ki doh ïa lade. Em la ki paralok ïong nga kiba ïoh khamtam ki waheh ïung. Kim toh drugs tang ka kiad. Dih ïa ka kiad. Shisien woh u ïong nga. Wa dang ïajan ba i na ka chnong ïong nga him khana pyrthei ïoh i phi tang wa da ïap pli. Neibhah wa ïoh lehse sngewsih ki waheh ïung. Ute woh ïong i heipor wa man u, wa chah wa man addict u na ka jingdih kiad. Da poi ka por wa boi u sha ka rehab center. Mynda lait sha rehab, heitei por da ïoh i ïa ka kiad. Dep i u, and he give awareness to those users also. Da u khana kylla ïa ki wa toh ka kiad ym hoi wa. I da kmen ma i waroh na ka ïing ka sem. Wa uni woh ïong i katto ym poi da u. Mynda mih phi te, shisnem ym em ktah ïa ka kiad. Ym em dang ktah. Te ka ïa ka daw wan hi pynpoi ïa u, haduh u chim biang u, u sdang u dih kiad, ïa u tip ki problem kiba pher bapher. Choose u to ka jingdih biang to ka solution neibynta kita ki problems ïa u man ha ïing ha sem lane wa ki lok ki jor, sdang biang u dih kiad. Katni ute woh ïong nga katto da dap ka wa ar snem hapoh hawa hanei, wa da ïap um em dei u chirup i. Lada toh ka solution da ka wa dih kiad nga ong ïa phi, wa ute woh ïong i katni leh chirup i u em o. Hynrei toh ym em solution ïa kita ki problems ïong u, ym toh ka kiad ka solution. Hynrei ka jingïa pynsngewthuh iwi ïa iwi kata toh ka solution. Lada man i kamte nga ong ïa phi ïa u lait. Te i sngewsih u ong wa na ka ïung ka sem ka ïong i da ïoh u mad kam kita. Hynrei kyrpad ïa phi khamtam ki khon khynroo wa ham try u pyrshang. Ham man kam te u ma Kyrmen leh wa mut u pyrshang, hynrei da ka jingteng ïa ki bei ki pa dam u. Hynrei man kam phi, kam ute u khon khynroo wa sngewthuh ïa ka jingim bad maya ïa ka doh ïa lade bad wa maya ïa ka society. Khnang wa ïohi phi u lait na kine waroh em kam ha u sngewthuh phi wa kane ka jingim nga phi ïoh i man ko ka jingim ka wa khian bha. I leh pynsih ïa ka, pynemkam ïa ka. Wan ne ka sngi nga sngewkmen ba ong ïa phi, da pyrdi waroh ki nongklam da klam da pynsngew ki ka ïa wa emkam ïa i ïa nga ïa phi. Hynrei nga salute o ïa u Suresh Lamare. Wa not u ïeng. Nga ngait jan da pyrdi ïa i lada em wa dih biri la i buri la ki bei ki pai. La dih kiad wa thani sngewthuh ba em khana i dang khana. Mynda adik eh bym ïeng da buri mi paidbah da tip ki ha yung ha sem. Hynrei Suresh ne u da lait u na kata ka jingdih khamtam ïa u drugs bad kiwei tawon ki substance kiba pher bapher. Ïeng u ha khmat ïa nga ïa phi. Khlem em kata u um em sarom u. Hynrei ka jingwan ka ïong u toh ka nuksa bad ka luti kaba bha ïa nga ïa phi ba pynïoh u toh. Haba man ïa kita kiwa shah ngop ha kane ïeng shakhmat khnang ba ïoh ïa ka jingïada. U da ïoh ka jingïada, nga duwai na bynta ïong phi Suresh, wa ka jinglai luti ka ïong phi. Lyngba ïong phi u man ka awareness bad ka jingpyntip ïa ki khon ïong i. Khamtam ki East Jaintia Hills. Wa u lait phi, ym hoi de u dong biang phi sha u pynemkam biang ïa une u substance neibhah 99% nga ïoh bad tip ïoh leh, bym ïeng de ki u ïeh ïa une.